Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan Ramangi hakerdog ying jongpi. MLE jong Mawlai constituency uba PT Saukmi hakakat kendai terik ubna yayong arajar arpuai ulalum Kyrkieh ke office jong ketenat public health engineering hadin bakaladon ke jingkelarong jong ko nado kekat santerik mentau ubna yayong arajar arpuai hakajaka penlang Umbam umdi jong ke snong Mawiongrim bat jong ke snong Jepung kibaha mapo ke Mawiongrim Jepung water supply scheme. Layatu susu baka jingkelarong blue bat Rong jong kene ketelong Umbam kalabu jing e ki pat ba ki ba syong basa ha kene ke snong na bakilama ye ke jingkerdo ke basher khai ba ha kini gisngi na kaliang jong new MLA rengkat lang bat ki officer na ketenat PHE kentub ru ki bor penyat snong kilalik jurip ya kene ke jaka penlang banlap ye ke jing shisha halor kene ke jing cia hak ba yedai bat kene MLA ulap tha ye ki officer jong ketenat PHE bakin pha le tes ya kene ke sha ko office jong ke Meghalaya State Pollution Control Board ban lap ye ke jing shisha pada kejo kopor ula kerpat ru iki pat ba bakin long ki bayasha shipor tat hadu ban leyo ye ke kaipot bat shen an supply no ye ke jaka sam shiki yeng ki sam jong ki pat ba ki nakaliang jong ki pat ba jong ka Mawiongrim bat kumju nakaliang jong ka Mawiongrim kila pentip syanga ya ka bede bat ka jingkhang jong PHE ya ka Umbam umdi adu mesngi thoding sajan sondien tumatang no sausngi ki pai ba jong Mawiong hi barok we kim shimyo sho ye Umbam umdi di hadin menakaliang juki telefon dengan kali nakaliang PHE bat nakaliang PHE kala pentip namar ba hadin ban nakaliang jong PHE kala i ya ka jing blue jong ko bat kumju nak beta kalong ka jing yong jong ko dan nakaliang jong PHE hi lingba jong ki staff jong ka PHE nakaliang juki kala pej ba abagi pej ba kalong kami ibiang ibit ya ka bandang asyo biang ya ka Umbam di segi pej ba no susnong jong ka Jepung Mawiongrim dekani ka jing kat kong jing thu nakaliang jong ka PHE kini ka ro ka jing blue jini ko bat ka jing yong jini ko ro ka kalong kami pher ba di kala pelong nakaliang jong ka PHE department kalong ya mada saus ngi nakaliang juki kalong ba kila pasenge no ya ka jing sam ya ka Umbam di syabaro kinong soknong jong Mawiong Jepung Mawiongrim manta ka sngi marmar nakaliang jong gila ya kenduk lang hang tiap po to ka do basnong jong ka Mawiongrim bat ngi nakaliang jong ro basnong Mawiongrim rengkat komiti hi bro oi gila don lang rengkat pat nakaliang ki engineer jong ka PHE investigation division merkat extreme rengkat pat SDO rengkat PQI tegile wan nakaliang joki dan nakaliang joki gila pentip ba kadai ba sisya bahadin bagi lepet ba khamtam nakaliang SDO bat nakaliang daki staff baro jok PHE i ba kam long show ya ka ba kenang pom namar ka kaba ki pat ba jok nong snong jok ka Mawiong Jepung Mawiongrim kiyo kadai ki ong na kadai nang ni na po jong ka nang ni jong ka wa nang ni kadai ka wa msing di kadai wa msing ko molo matahi ka namar ba na i bat ki bat kumju dak le PHE ka pentip baka ajebo ba bat khamtam kani ka jing blue jong ko bat kumju ka jing yong tengim tim na ka dam di nakaliang jong PHE department de mata ka sini nakaliang jong ngalat ho so shibjini jong PHE ba marmar nakaliang jong kalong ba unsim khia ha ka bede ba kani ka jing blue jong bat kumju ka jing yong jong di ha ka jong pong la ngaju ka pong la kumpu kalong ba bain pha ba hap ban test ya kana sepo ka kani State Pollution Control Board di hadin ban nakaliang jong PHE kalong ka adep ban test ini ko khamtam ngene yo report na po State Pollution Control Board tengi community kalong lakom do kalong ngisala ya ka ba dak sa ngisala kalong bantip bagi tip nagai ka daw ka bala pelong ba kani ko kalong bakan blue ba ka yok di kani ka kam kala khamlong serious dia ka serious in the sense kalong ba kyong manakaliang jo ka PHE ba kumjo nakaliang ba Mawiong kyong mo muju kham i ko hagi po mansua
bak bukan blue bukan yo te nak benda ban lat na ki berhakim ke jinge nak leng jonga mi man ringkat isi department kum jut nak benda nong song snong te menda support hil hap ya ban pan sengen no ya jing sam ya Umbam mdi asya ke nong song snong tak hadu bangin yo ya ke report te ha ka ju report mana kerparu nak leng jong menen nak leng engineer SDO bagi wei bagi don kam balik Kyrkieh khang bagi pajba bagi pajba ke num jar hadu kata nomor histu saus ni mata kami ki pajba kelah ki pajba juga moyong borok kawai hilah hap panis thit luar baka kamai keji kampiang ka kam ko jam kampiang ti ka bang di haban thit ka kam ko jam kampiang hap pan thit ti da duna lak duna kamut ar telar ha stio hapan thit di arlar pistu marak don gi bedi saus pa don le saus pa san tho ke tang ba la pai pras pa le spa te kalau bu jinge bhai pai ba hadu kata de la pa di ya ki nak liang juk PhD in Business Division de pai ko bakan de state kani pada ka juk pong la kerpa di shib dinia juk PhD ru bun sim kham hai kani bar kum ju yo additional shib dinia ru banda kalian juk sim khia pada pring jong kani pi namar mahpring jong kani ngak kali ka jong la shay ka singi la pendet pade ka long bat director jong ka veterinary department bangin let ban visit ya ka veterinary department la shay ka singi ka wei ha bre biji ka odo bar ka ba ka long ha ka bede ba kani ya bar ka ni ka jaka ba pen midut jaga midut ang pia pemoyong ban pek yo kumnu ko dong ba be kumno ko don ke ligage na kadang jong nang ni na po jaka jaka odo lenam jaka ligage na jaka ba jaka ba pemidut nomor jaka midut nomor hawai boros katahi ke veterinary department ke kan banda kalian jong ke veterinary department ke make sure ba kanu ka jabo ka mami lakadin na kalian jaka odo lani mata ka jaka midut kalau baka wesi dan dia jeng jebok kan cikut yang tu apa ka jaka jongki ka jinong jiman jok hang fi po mawiyong jepum Mawiongrim masaban kerpat nak liang jogi pai ba bagi pabagan petip kanang banag liang jong ahi kan long bangni apa din hoy nam ta mawiyong jepum ngile pengkream kan long nam ta house connection par ka Mawiongrim ru matangin pengkre nam ta house connection kawi amneng leken apa ka meeting bat kirang ba na Mawiongrim nak beta kalong ba ngin find out menta ha ka bede ba Mawiongrim menta kalian jukiru menta kada pakre ika drilling ngin sa drilling ki jak bon jaka ki benta ha Mawiongrim musadil padi malabiang stong yang sa pakre ka skim pakan ka skim na Mawiongrim hi kan dehi na house connection jing kanu si kan simpor ha ka bede na ka beta ba ai umbiang ba ai ba ai umbam biang yaki ikinong song juga Mawiong dia hakabadi berkenihi kalau kerpat kalau yusinya kat nang kloy nang bah dia juga por keni ka kam mata msyong ta hamda yusinya PhD kan syong ru mata apaka kami Kylla State Pollution Control Board nama keni mata kadong kami ya ka ba ya ka ban ai mata ka report la keni ka ka biang bangin sambiang sipai ba kan ai report pad hadinang ta pada menal yang jing sepakre ka ban ai 4 segi sambar